Narumpayu Newskum, ka channel ng Dakipad ba, kabriyo nyo tarp. Ka United States of America USA kal terwa kumba $10 million yaki ba a jingtip halor ki he jang ke Iran ba hukum yaki sipai Islamic Revolutionary Guard Corps hakathama ba menta hakalai trik leng ba ka rewards for justice la terwa yaka pisa syaki ba yajan la nikta ki inner circle baru supreme leader Mojtaba Khamenei ki he jang ka USA ki langit baki breu ba yajan baru Khamenei ki hukum yaki sipai ke Iran hae bat kumno ban pen bethei ya bom kani ke jing terwa pisa ka dei na ka benta ki shphongut ki badan bor ha Iran bakan thup ya Mojtaba Khamenei u Ali Asghar Hejazi u Yahya Rahim Safazi u Ali Larijanji u Ismail Khatib baru Iskandar Momeni ka USA kala kenok ru bakini ki he ki hukum ha ka jing ya dei berkejing bam thai bom ka jing rabor ki kampen yap ya ki wei kani ke jing terwa pisa ban a jing tip halor kini ki he jang ke Iran kalong kum ban pentlat ya kari Iran baru ban la ban yo ya kata kabor ban pen sngo thu ikipat ba hapok kani kari